Kiba bun tylli ki khubor ki la mih ha kaba ïadei bad ka jingdon jong ki nongtih par kiba la sahkut hapoh ka krem dewïong kaba ngat ha ka jingshlei um ha Umrangso, kaba hap hapoh Dima Hasao District ka Assam. Ki tyllong khubor ka thaiñ ki la kam bad haduh 27 ngut ki nongtih dewïong ki la sahkut hapoh ka krem dewïong number 19 ha 3 kilo Umrangso ha ka step 6 tarik Kyllalyngkot. Hynrei 10 ngut na ki ki la ïoh lait im. Mynta la ong ba ki dang don hapdeng 13 haduh 17 ngut kiba dang sahkut shapoh jong kane ka krem dewïong. Kane ka jingshlei um la ïathuh ba ka la sdang naduh ka por 7 baje mynstep bad kaba la tuid sha kane ka krem dewïong kaba la pynlong ïa kine ki nongtih dewïong ba kin sahkut shapoh. Katba ki bor jong ka tnat District Disaster Management Authority, DDMA, kim pat shym la ai ïa kano kano ka jingpynthikna halor kane. Hynrei ki heh ba dei khmih ki la pynpaw ba na ka liang u Deputy Commissioner u la pynlong ka jingleit jurip sha kata ka jaka ban pynthikna ïa kane ka jinglong jingman. Lada la pynthikna, mardor ngin shim ïa ki sienjam ha kaba ïadei bad ki kam ai jingïarap, ong u heh ka DDMA. Ki dur lyngba ki video ki pyni ba kane ka par dewïong ka duna ki jaka rung kiba biang, kaba pynpaw ruh ïa ka jingpulom ha kaba ïadei bad ki lad jingada. Ki khubor na kane ka thaiñ ki la kynnoh ba katei ka par dewïong ka dei kaba la pyntreikam be-aiñ, kata khlem da don ruh ïa ki kyndon na ka bynta ka jingshngaiñ, bad la kynnoh ruh ïa ka jingdon kti lang jong ki riewsaiñ pyrthei bad ki bor pulit jong ka thaiñ. Na ka liang ki bahaïing hasem jong kine ki nongtih dewïong kiba jah rngai ki la pynpaw ïa ka jingsyier ha kaba uwei na ki bahaïing u la ong, u pyrsa jong nga u dang sahkut hapoh ka krem dewïong. Ngam tip haduh katno ngut kiwei pat kiba la sahkut ha kane ka krem, hynrei nga duwai ban lait na ka jingma. Kane ka jingjia ka la pynmih ruh ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ki kam tih dewïong be-aiñ bad ka jingbym don ïa ki sienjam kiba shngaiñ hapoh ka thaiñ. Na ka liang ki bor sorkar ki la ngat ha ka jingshah pynbor na ka bynta ban pynkloi ïa ki lad jingïarap khnang ban ïoh pyllait im ïa kiwei pat ki nongtih par kiba dang jah rngai bad ban shim khia halor kane ka mat kaba wanrah ïa ka jingjia ba sngewsih. बारे का बोलने नहीं सकता, मैं तो 12 किलो में रहता हूँ, मगर मेरा एक जमाई, छोटा जमाई, हाँ। वो भी इसमें गिरा हुआ है। उसका बच्चा जन्म हुआ है काली पूजा में, बेचारा छोटा सा कितना आदमी होगा अंदर में? ये बोल नहीं सकता, हम भी उमरांगसो से आने वाला है। और सुबह में घटना हुआ तो आज अभी तक तो कुछ पानी उनी का भी तो बंदोबस्त करना चाहिए। देखिए, अभी तक देखिए मशीन उशीन सब सारा बंद है, तो यहाँ में तो पानी नहीं उठा रहा है? नहीं, देखिए वो इंजन सब बंद है, अभी ले रहा है उन लोग, कहाँ कहाँ से क्या क्या करेगा। मालिक उलिक किसी को मालूम नहीं है, हम आके जो देखा है वो हमें देखने के बाद में वही है, मेरा एक आदमी नीचे गिरा हुआ है। मैं भी सुनकर दुख लग के 12 किलो से आया हूँ, जैसे तैसे। घटना हम खबर सुनने में तो करीबन सोचिए कि 7-8 बजे हम सुना हुआ है। आज सुबह? आज सुबह, लेकिन हम वही सुनकर हम भी आया है। पानी घुस गया, माने कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होके तो आदमी तो अटका होगा, ये बोलने नहीं सकते जी हम, अनुमान भी नहीं है। मतलब मैं जो घर से मेरा लड़के ने इन्फॉर्मेशन दिया, हमारा भी दामाद यहाँ में है, यहाँ है बोलकर सुनकर मैं व्यवस्था तो अभी इन लोग का क्या चल रहा है ये भी बोल नहीं सकता हूँ। जल्दी थोड़ा होने से तो आज के तक सुबह होने वाला घटना का अभी 1-2 बजने वाला है। रिक्वेस्ट तो मेरा एक होने से सबको ये होगा, सबको ही करना पड़ेगा। मालूम नहीं, मैं तो क्वारी में काम नहीं करता हूँ यहाँ पर। কি পানী নে কি সোমাইছে নাজানো ভালকে আমি। আমিতো এতিয়া অলপ আগতে আহিছো, ভালকে আমিতো নাজানো। ক'ত কাম কৰে আপুনি? আমিতো ঘৰৰ পৰা আহিছো কালি। এইটো কিমান নম্বৰ হয়? এইটো কিমান নম্বৰ হয় নাজানো ভালকে। চাবলৈ আহিছো খুনা। দাদা, আপুনি? নাই, আমিও এনেকা খবৰ পাই আহিছো। এইটো আমি ক'ব নোৱাৰো। কিমান নম্বৰ হয়? জানো, ইয়াতো 17। আপুনি কয়লাৰ কাম কৰে, এইটো নম্বৰ নাজানে? 19 নম্বৰ মানে মাৰ্কেট আছে, আমি জানো, এইটোৱে জানো। এইটো 19 নম্বৰ হয়। আছে, একো নাজানো। এইটো 19 নম্বৰ হয়। অ, 19 নম্বৰ বুলি কয় মাৰ্কেট। এইটো ছাৰ, আমি ক'ব নোৱাৰো। আমি এটা আইডিয়া আছে নে? লেবাৰ আছে নে আমি ভিতৰত? এই মাত্ৰ আহিছো। নহয়, নহয়, শ্ৰমিক আছে নে ভিতৰত? জানো, এইটো মই ক'ব নোৱাৰো। খবৰ পাইছো মানুহ কিবা হৈছে, সেইটো কাৰণত আমি মানে আহিছো। খবৰ পাইছে ভিতৰত মানুহ আছে? এইটো এটা খবৰ পাইছো। এতিয়া কিমান সঁচা নে মিছা? কিমান মানুহ হ'ব? জানো, কেইজনমান হ'ব।